kabangadon ban ong kalong tangaway. Ban hangay ngamting wan ka presiden sul ne wan sa ka ngam kuslay. Lada pisem bala bakla si syahdu kata balingin ya keren ya kata ka bating ya kata ting ya kata. Hagi inshallah dengan snow lay ba hadu kan ni ke MDA government hapok jelam jog NPP kelas new palat ngang sumonong kabahaplat panuan ke presiden sul immediately. Ndai ban apa tang si ngiro. Dan pi kata de kata pung pikir jinga. Ngamtip kalak menong statement deka emotion tambahkan mau bang try let us refresh yourself barang ide ban kan mau ba por election por election ngangai juyo iba bakadon bit ke wakati untan rengi ngaong pi ngalade batai ngalade keren ngi na kali gen pipi nginem kawang keti ya no nuru ngin pen iyo pa ba ya la ka jong kenong rim ka bangimut ka bangi trei bat ya ka bangindang trei do na try de kata nginem don por ban ong ba kata ka parti ka kumta kata ka parti ka kumta kata ka parti ka long kumta de hakajing ngau jong aing harang yo i ko to statement ka ong ba la de jia bangi withdraw mentayo wan ka presiden sul ngane ngong pi ban hangai lada balipin up adu kata na mario kanang stiu den la iu ka la kawan ka presiden sul in pelong election no eu pai ba on decide na try kata de ka don ka den lay hadu kan no ki pai ba ke skutu ya kata ke jikren den lay nga ngong pi bang i ko to statement nga shus ngau samke namar ba ngamtip kinong keren kita mudohok na tip ke sumut taman keren drama ngam laban sutu